Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynshem ïa ngi ïa phi, bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh ngi tip, ngi ïohi, ngi sakhi na kawei ka por sha kawei pat, bad kata ka jingshem, ka jingjynjar ka jong ki para Khasi ka jong ngi ha kine ki sngi ka long kaba la palat shisha bad ym lah shuh ban ïanujor bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ngin leh pat kumno, ngin hap ban shu shaniah bad aiti beit ha U Blei. Kane ka jinglap kaba mynta ruh ka dei kawei na ki jinglap kaba la pynkthang shisha ïa ka mynsiem ka jong ngi, bad ka long ruh kaei kaei kaba lehse kaba ngim pat ju lap koit, kaba ngim pat ju ïohi koit ïa kaba kum kane ka jingjia. Hynrei ma phi paidbah bad ma ngi ha kajuh hi kane ka por ngin sakhi ïa kaei kaei kaba lehse bun na pdeng jong phi, phin ym nud ban peit lane wat ban sngap hi ruh namar